Ki samla nongelam ki bedai ki khot ka seng KSU hadin ka jing penmi result ka embus ya ka SSLC examination menta ka snem bat hadin ka jing wan syakmat ka wei ka samla pule na Saint Michael Higher Secondary School Umsning ka balayo bandrung ha ka thup ki samla pule ki papas bha kata ka samla la sara penbiang nongbri ka bana ka shinong umsning lum umpi menta ka singi ka pratari uyayong arajar arpun riu ki khot ka seng KSU North Castle District Unit rengkat bat kit khot ka KSU Umsning Circle kilalej ben penku burom ya ka samla lasara penbiang nongbri hayingsa jongka ha umsning lum umpi ka belayo bat ya ka kerdan 8 position ha ka examination SSLC jongka embos arajar arpun riu kasamla lasara penbiang nongbri kadei ka khun jongka kong bandri kenti nongbri bat uba Benedict Raymond Sengkli ka badei ka khun baar na pedeng kin riu ngut sipara hakane ka jinglet pen kub burom ka blalong kum ka jing aimen sim ya kane ka samla bat hakaju ka por ban pen i bakala dei ka nuksa ki weipat ki samla pule laidon lang nadu usketri ka KSU North Castle District Unit usamla James Hitler Mauknyang haka jinge don lang usamla larap lang nongbri ubedai General Secretary ka KSU Umsning Circle usamla yarap lang penar ubedai Assistant Education Secretary ka KSU Umsning Circle usamla Bines Kala ubedai Sports and Cultural Secretary lembat kiwei jingai unsak kemawa begin ni yang seng ai beren mat kindiat ya dirap donation hara bagi jipule juki dan ini yang ai juki na sunung email pa sungaru ba de limba jungki ruhi bangala bande le kadiga jing aju shlo jungki kadiga jing anan simlang jungki kajing pej jungki yang bangala ban poi hadu kaneka kathong bangadan menta te kunjuru ki nong hikai jonga sabishan hane bat kibi nong hikai te ki bahing ki henmen jonga bat baro ki parlok jonga mo ti layar apa yang hakawai kaliang haka nukan yang mo dan bagi jing duai ki jing anin sim jungki te semua komen shibuni ngaru ba ngalala ban yo kanegarang nga kan da expect han hi nga bangan poi hadu ka 8 position te kalong ka jingkmen mo nga punta kanega ka musning jungi hi ba namta ka ingkasam jungi ro te ka jingpule junga kam da dei hi than ka ba sukha du kata nga syam shibun ki shibun ki jing pensyal mo hateng don ki jing distractions ki mobile ki parlok rumah ki ba ting poi hi ban krekor ru hendrai kadai ka jing keshan hai ngasam ka jing sneng hai ngasam bat kumjuru ka jing don rengkat lang jong blay kray kadat bangala hadu ka ne ban pule te masumo ba ka jing yo chunga ka 8 position kam demo tang na benta junga hendri ki we khna kan ka jing yo chunga ka ni ka position kan ai mensim ri ki bi khna ba kila mo ban le kham bha ban yang kham tam ya ka ki khna jungi ki khna khasi ki khna ka jat ben jungi umangi I menta ba kila bun mo na ki bi jat ben kila yo ki la kham bha ban yang te kata kalau ke ba smusi mo na mta jungi te ngangit ba ki khna jungi kila dadanga ngala ka 8 position kidon ki khna ki bakhana ban yang aro ila ban le hadu ka second hadu ka first ro mo te kadai ka badan tam ete kadai ka jing trishtom ka jing don jing shanya hoblei bat ki jing duai mo katahi ka badan kam te wat ladadon ki jing shibon ro ngin ban randing hendrai midai barbol ban ngele ki jing bat kat badang lahi nim puli bhangin le bhagi kam jungi baro kata ka jing kentu jongai ki khamtam ni khina chungka jai bin ro jungi kalong peke ka ba session ka ba dokumen ka ba kum ke isu kum de ka sen kong bangi pen ku burom lane bangi yu lit kendu ya ki samla pule yu pas ba hang ne polum pi kena ke de sen ka ba ka ba ka sen kong le kendu I kong la kan tiu simli I balapas metrik bad lapas kastol ba hadu ba lapas so kidikri hakarta ka ba umpoi perkhan
hari kalompat ke basukun bahkan kas na mementaru ngelayo orang bihan ke snow jupi kedep ni kedek nusa ke babha ya kadong katani bro kowe bahkan ke sing penduk pat i lasara penbiang nombri ba layo kerdan bapra hakane ka SLC mata usnam oi kumbala ong di lasara nak mat nyaru ngasih smart bah ban pet ki result dami ki result nadu batrik lane HSLC ki degree tui kiwe wat ki result kamro hari kependiau tentang pat pemendin ro ngipet buro me kiwe ki jat bro om bangi si jat bro hari tengipet ki wan skmat hi ni khasi ki tuna bha na 30% ki dei bet na kiwe pat ki jat bro ila bende ki jat das kumar adikari ata ki don kiwe pat ki ba ngapet ngedia honre ngampoi perkhat pan dang lapet ke school ke disin Michael kami ba yo kerdan bapa te ngila persang ban yawat jing tips ni stai ki ong ba disin Michael ba ide ba song masa ange po snong umpi te kata long e ke ba pen sukmen sai sin ngi ba ila don ro ibu yo kerdan ba arpo na kina po nora umroi te kan ke pni ba hawai apreng kita ki jingale hakata kabor ke pamenta namar ba kumbang itip hinggi kene ke persim ta kala kelas ke dia akaba bele ni ong kamdei tang hak srong jungpi na ke srong ji ngang i ba teng ba ki kimi ki pa ki shat te marau ki kun namar bele ba ki kun ki ba ban ko ngo i kimi ki pa la ki ji kai teng ate marau ke mobile ru teng ban kren kimi ki pa ki men ki para kalong ke ba mi thma te kane ka alam kasya elam baklano hakane kasyarong no hakane kajuk ke bamenta hakama iklan ya ke pule putih bat iklan ru ya ke ba hakmat ke jing jing bagi dei berlek ke babha ta kata ko lompat ka nuksa ko bahai pi sim ba kane ka jing pas pi ko jing pli perdah la de jing pli pat ya ko pat kan ti jing jing pi to ya kumba pi ya long ban kongo nadu de ngasam ban kongo ime pa ya ki paramarjan bani purom kamtam kisnong ki thau jungpi bat kumju aba ngatrai ba kumapila bios ko ne kimi ba ila ban pule sepo sorselong hoi apeng namtan wat jistat ni man se ban ya keleng ban wat keleng sodom ko pertai hare toyeri ka buram ko kor ka ba ni nasam kila IP ban nakermen ba pinangla ban le khamha aga jing pule ka jing jungpi ba bodom du jing kermen bat kuma PE ba ni na kupor ni sektor ni sektor seluruh ki samlah kasih nomor belai ba ki falsifikis ki ba ni don kamdei o mangi kwa ban lek sabar ba jelah repo jelah ni ki bun facilities ki ba biang nadu ki NIT ki IIM ata kanegrem ka pule doktor ka PA sama International Medical College ukadon hangna kita kilat tilti hoi kalong ka bahak nyo ki jika pule babha hare yale hi ban le bha ban jit ban pek ya kono ba pisok tanat ban le ban minat pat ha jing pule namar ba ha jing jing teng ba piong la yo so phe hi thu ba wat ta jing ru ki bun kita ki jing persoi lane ki jing sha ha jing ya inti ka jing im don ki ba na kadyang na komon ke ban persno i phi hare nga termes kam ba kamde ka sin ka ba nengkong ban yo snoi phi hak kerdan ba parang kermen la pile ya ka HSLC ru pile ba ka degree la ne la pile pat kui pat ki jingpule ke jupi ni kermen skam ba pinai le ba ba ngai ru ka burom ska de ya ka school sim kalang ba kinoi kai ba kanayo ba nei penmi ya ki samla ki ba le ba ka jing bu juki ba kin pas ba marbole ba ni lada school hi ki kai ka ba ki khna ru ki mi hi banyak le bah bagi ika percentage kala Q na koi gasnam school gisnam bani kerman scam ba ki pat ki school ba kumju ki khna school hi kenai le bah ki ching ki